mentaling baga jingle jong kani ka anti narcotic task force ka ANTF ka pau plen ba hang tu ka don ka jing ya khaïi drug ka basir khaïi ba te perlok ka jingkli ka long kom ni phiru ya kali mo balai ka long kom ni balai ka ja kom ni mano ba sansare ka sarkar ala fi pejanga pen ong au new batai start mo batai start kade ka jing shisha ka ba ma phiru dala ki jong ki khmat phioi hang tu la jelei de unang khaïi drug ba omdan mano ban kular ban tuklar bat kitu ki basong basa hang tu ru kimtip pandalalet kini ki anti narcotic task force la klumar la ekonroy la adam paramaki nomor baro hi ki bale kata handai gidan katu kat ni pat kita ki riu sim kabu ki riu kwa spa ki riu ban sim kabu ki basung thu ban pensniu kini ka jaka banang pensniu nalor ba ka sarkar kala ale kini ki baro khoj ba kala persang ban pen kan ria te hadu mentaru dang kha kita ki kam sniu ki dang kha nang tu bale ka jelai drugs bale ko sarkar kamla ban pej bania na drug upoi hang tu katu kade ka jaka ka ba long ka jaka kumbang yong ma kade ka yudu ka jaka ka ba ya khaïi pateng hang tu la pan kharu ya ka jing ya khaïi drugs te perlok sa sin pat ngapdiang sobai pi baro hagni ka por ling bagani ka video ko janga ai khublei pi ba pi juedon tingkat bat nga kitu giba dom yang ngaru mlele kiba kersan yang ngaru mlele kiba kersan yang ngabat kiba ingkong yang ngaru ya fi ngapdiang Sngiawbhalang ngani ka por ngin nyale chakawei ka topik ka ba ngidang yoi hagini kisngi dang menin pidang yoi po them metor pidang yoi po them metor ka ja ayu ka kini ka ANTF ka anti narcotic task force kalik ban khandra drug hapo them metor baro ngitip ya ka them metor Maduh snem arjar khat pra ba ka ja ka ni ka basakhang ya ka tu them metor tang panjat umlong oi menta gila apli ka jingja ka balong hapo them metor ka nadu ba wan ka ni ka sorkar jong u NPP mo nganong ya kata nomor kadai haka sorkar jong u jong kini ti kani haba sedang hi kalong ba kadai pidiban sung thu perlok kadai ka ka ba penja ya kani ka sorkar ba kan le na banta ka them motor ka bala jersey de ki snem ba ka bala ja ki babun ba tang balong ngi kum ki brio de ngimtip kuma pi mangang ngimtip bang to ka ja kum no ila banja kita ki babun bagi jingja ha katu ka jingja ka baja husnem arjar ka pra baro ka ngetip ladangin ya perkat gitu ki por ki ba la don ka jingja persak ka bajur na kaliang jong ki pajba ki Sngiawbhalang hadu menta kane kampat salt ko sarkar kampat la ban lei ai la pressure de ki la thaj kita kinong ya mi kinong ya perta kinong ya ayu ko sarkar kam la ban lei ai halor kane ngi kum ki brio kum ki pajba ki biyo ki baktip ngim dan bor ai ka bor hi ka ka sarkar lada ka sarkar kam dan bor shu kumba ka pau hi ka sarkar kam dan bor tisha kan yalam pi mentali kelas saka banyak hit khaïi drug hang tu dang menin ketu ka video ka bala viral ba te kila le ki anti narcotic task force ban khandra hang tu katu ka ka khatem nomor balai omdan ba korbar katu ka jaka wat ka sarkar kam korbar ladap khanggit ban lej omlong la ai security yaki ban yada omlong ban rung nang ni maki gila long kum kita ki skum beseng ki ban penmi yakino kino ki jing jia ki basar khai ki basar khai om tip chu ka ka baja hang tu ki ba song hang tu gile kino nomor gila adap tip ba kan ni ka de ka lat jungi adap ai security te ki ban khanglat ba om dei ban ya kan long tang maki hi ki ban sa hang tu
long kalat ka kalat ka ba singai nam ta jongki ban le ki kam snio kumba ka pau menta mo kan nang pau om dei tang mentaru kila aja hakini ki snem ki bala debro ndrei kam pau pitling bagi ni screenshot dadon kami kita ni pila WE pila de page ka news ka ba menin ki ba page sungba ki ba 4 page sungba page pin sung thu ada pin page pin cha saya lingo apat kata kalong ka ka ba kaba pimla ban yukan pin saya komen kelumar kumni kumtai film tip film wat benia ai pin saya komen kelumar kumba ka pau hi hang tu kadon ka jersey khaïi drok ka basir khaïi ba ka balaja hagini kisngi lada omla bante lakam ya ka tu ka jaka kamut kinang bon ki jingsniu ki banang mi nang tu kini ki khana khasi jongi ki di drugs nei kin yo drugs kadi nang tu gila don kinong supply Polok lada pi ong ba mangi mo kumanga ngim dei ban mi ban kren ya kan ka banta namar ngiru ngide ki khon jong kari khasi ngimi nari khasi ngirung ha kan ka lebel bon ki bakren ban yangi bon ki ba komen lai phojai tangbangi ya kita ki bra khoj ngingam dan jing sngo phlai kidon ki bla berngam yang aru om lele berngam yang om lele pinra yang sono ru om lele kam don kono ko problem na mata jonga nga kwa yaki nga pedang subha yaki nga ngala don haka force ar force house nem ngala train na banta ban yada yakari hoj katu kat ni kidon kibaya trei hakaju ko kakam ko matre mangaru kisun bahaya isun bahanga yo sngau na ki perlok ngam ju lab ban page kita ki komen ki ong taw la berngam ya pi ula kren tang ong mlele kita bro kindon we tang ba kum ki para khasi ngi ben suktu lada pi pitre tang na kamanta ban yo ya katulab jong pi hagano kono kam takade ka kampus ka kam sipai na kono pitre tang ban yo pisahan rei pim suktu opat na epimi habai pidang dei ukon jong kari khasi POE ya ka rikasi jongi kamat hapdeng ki bon ki jing ja ki babon ki ja te balai piru phim kran mo phi ben pat yanga ubanga ngayeng ngami ban kran yang alim omla ban yu ngala dab sakri ar phol saus nem ngala dab sakri mentari ngala long lai loj don ki babar ngam yanga ban IFIR dia ban ra yanga suplit ra ka kata kam don nagaliang jongale ngakwa bakin wanno mentah-mentah tinggal kali aki pat pi pila le ayu kan pila kren ayu si kentien pila trei banyada yakari kibun ba ki perlok baterai hakakam ka bang trei ma kila kren bon ba ki kim sothu kim tip yang ngadon haka position ka bakum no kila penihar hadu kata kedan ka ba ngam sngudei su ban ayu hendrei to ya kita ki berkhoi haba kim tip bapli ngam kwa ban kren yaki kan sapoi kapor ka ba nga hapan iya kata helor kita ki berkhoj to ai bakin keren kinong keren kin keren sisin bangimi ngi keren hagi video min swap ui ba utu anna hazarero ukren ba upersha ye ka kijing le bakala jong Sorkar hani upersha ru ikino ki mat ki bamedai bat kasencar kadar ka ba yala magata kalenti ka badai bat u Subhash Chandra Bose ru udai usipai ko mangahi ubayang banyaki eki ahi berkhoj tila dang ini ban sakem piwan kem no ru wan kem kan kita lagi long kibalong easy ba ka jing im jangi wan kan ra yang wan ai kan ko complain kam don jing kata namarngi habangi itre kan ka kam arpo saus nem ngala dep complete ban tray mentang la long laj loj ngilingi mat tang ka jing yap ka ba teng wat ya ka jing yap ngim tieng tengen tieng le yu kan kita ki jing berngam ka jong gibreu kita gilong tangki kam kai hakmat jonga gilong tangki kam kai gitu gi ba yu mo nga chu sneng alangi gitu gi para sipai ki ba trai mo ki khasi jongi te phi sngutu la phi kwa sha yang nga dei ka position ga bakum no ngan sam batai phiru to anai poi jangai serata te kani ka video ka long bangi kum ki para khasi ngi ban long gi bayatli nambar ngi ngimi naka state mekhlaya omdei bangi la sukha yangi ban chu long kum ne lakha yangi haka ri khasi ka ba
ngilai chino bantrei kalong tang sipor te om dei ban ong bangin kentron ya ka jing im lajong om dei bangin bot thani kita ki kirul jong ki phareng kita berkhot ke de ki eki bangingi dan ki babot ya kata gamur ke de ki blong sulur kan wat kitu ki seng king atiaru kidang keren na banta ka jaj benriu kidang keren na banta ka jaj benriu ki ie ja ka jaj benriu te mangilai ngideng ngidong kinong yada ya ka jaj benriu te baling imla sa ban keren ya ka jaj benriu nak mata ka jing bahaj jong ka jaj benriu baling cha te hai ai kata ka an ka kanun kan te yang in rei ka jing keren jongi nak mata ka jing ie ya ka jaj benriu ya ki khasi jongi ya ka ri jongi hi omla bat set ek setor jongi la da pipen bom du ei ru phimla ban set kari khasi jongi ka de kari ka ba la thau do ublei ubla pensong nongrim kata ka jing ie ka ba kumki khasi ngilong ki briu ki badon ya ka akor ka buram gidan ya kata ka jingai ka baskham halagi jong jingai la dadon kum kini kinong yalam bakala kum ki ba sngabawan perkhat te to halor ka jingja po themotor yanungin keno ba sa ajubab mapi yanungin keno layat da kisnem ya kani ka jingja layat da kisnem ki ba nadu snem arjar khapra hadu menta na kawi ka Sorkar la beteng sa kawi ka Sorkar Henry ka ka kam ka ba kini kinong tre Sorkar jongi kum ki minister kum kinong sensar kila le ban pen sniudor ya ka themetor hadu kat ni ban mi kita kinong hidrok ki bala khaïi peleng kum tu khlam dan chu jing septiang ban pen sniudor na uta drok su uan na ki wanra hatu ya kata ki mla se ban te lakam hadu ban poi hi hadu ka pleng ka do nut ka yudu ka themetor ka de ka do nut ka de ka pleng jong ka silong hang tu lada ladon kum kini ki jingja ki ba kin yo lat ban ya khaïi lai lui yo ni drugs uban penjot ka jing im ki babun jong ki khun samla yenongin keno hatu imadu bat umas Sngiawbhalang kin sim jingit clean em ya kani ka de ka jing kli ka jonga hatu kin sim jingit clean em ya kani kin le ai ne em le se kila ban sim ya kani ka mat tang ban pen be ya ki brio tang hakapor election manta dalaja kini ki ek berkhaj kin le kumno kin ai ka jubab ka bakumno syaki pat ba hoj kita ki development ka ba pio da ka basuk ka mga jubatai kita ki wan ka central government ki bon ai ru hadu yeng jong pi hinrei kini ki jing ki badai ki badon hapo ka state ka jongi ki badon kam ka jing tre sitam jong pi pilatre ayu kan pilale ayu je ki jing ki babun pha ladan jer kerteng kin bun pha tong ni sim tang kani ka benta ka balong ka ba kham ka dor ka jing jele jong ni drok ka bala penjat ki khun samla ka bala penjat ki long jing long sam ka bala lam se jing bakla te ka ka step ka ba ki la sim ka ka ta plan jong ki ka ba ki snem bala dep ki la plan ya kata ka bakin penkan ria ikitu se ka ja no menta pat ba wat om ye song sit phide ban perkhat bha wat om ye song sit than ha ki kham tam la da phi yami ban pe ki video perkhat bha suwa ba phin ra yo khuti jong phi ba phin comment se gano perkhat sani jai bat kan turu yeng ban mi larangi ki badon hagni ka banta ngi sungthu ya kani phi ki patba ki ba mat ya ka jing ngathrai phi kham sungthu kham bhai kani to blei un kar khu ya phi undan rengkat bat phi bat unang ya ai min sem ya phi khuble shibon